Kane ka dei ka part kaba 12 jong ka jingïathuhkhana shaphang ka jingduk. Ka Judy ka la kylli ha la marwei, balei u Stevenson u long kumne? Jia aïu ïa u? Nga hap ban kren ïa u. Ka kmie jong u Stevenson ka la ong, Judy, ai um seh ïa nga. Ka Judy ka la ong, ap nah nah, ngan wanrah mynta. U Stevenson, katba u dang shong ryngkat lang bad la ka kmie, u la ong ha la mynsiem, nga dei ban leit jngoh ïa i Anita, bad mynta ka sngi nga dei ban ïathuh noh ba nga ïeit ïa ka. Ka kmie jong u Stevenson ka la ong, Kong Mary, nga itynnad bha ïa ka Judy, ka long ka khynnah kaba tipsngi. U Stevenson u la ong, mei, ngan leit donkam shiphang, nga hap ban leit noh mynta hi. Ka kmie jong u ka la ong, phim lah ban ïeh ïa nga hangne marwei, ym donkam ban leit shano shano. U Stevenson u la ong, map ïa nga mei, hynrei nga hap ban leit, namar nga donkam ban leit. U Stevenson u la mih noh na ïing jong ka Judy, bad u la ong, mei, ngin sa ïakynduh ha ïing shibit. Katba ka Judy ka dang don ha kamra shet, ka la ong, i mei jong nga mynta ka sngi in kren noh bad i mei jong u Stevenson shaphang jong ngi arngut. Ka Judy ka la ong biang, u Stevenson u long u syiem jong ka mynsiem jong nga, ngan pynlut por ïa ka jingim jong nga tang bad u. Haba ka Judy ka la wanrah ïa ka um bad ka sha, ka ïohi ba u Stevenson um don shuh hangta. Ka Judy ka kylli, shano u Steven, u leit shano? Ka kmie jong u Stevenson ka la ong, u hap ban leit namar donkam kyrkieh. Ka Judy ka la ong, kumno u leit khlem ïathuh ïa nga, nga kwah ban kren ïa u. Ka kmie jong ka Judy ka la ong, Judy, to ai noh ïa ngi da ka sha. Ka kmie jong u Stevenson ka ïaroh ïa kata ka sha ba ka shet ka Judy. Katba ka kmie jong ka Judy bad ka kmie jong u Stevenson ki dang shong dih sha, ka kmie jong u Stevenson ka la ong, paralok, nga donkam ban ong ei ei, ka long kaba donkam bha. Ka Kong Mary ka la ong, to ong, nga ïohsngew, kaei phi mut ban ong? Ka Kong Lucy ka la ong, nga itynnad bha ïa ka khun jong phi, ka long ka khynnah kaba bha. Nga kwah ban pan ïa ka khun jong phi na ka bynta u khun jong nga. U Stevenson u khun jong nga u long u khynnah uba tipsngi. Ka kmie jong ka Judy ka la ong, nga ruh nga itynnad ïa ka jinglong jong u Stevenson. Ka Judy jong nga ruh ka ïeit ïa u. Ngam don jingpyrshah ei ei. Nga ruh nga kwah ban kren shaphang kane. Ka kmie jong ka Judy ka la ong, kine baroh arngut ki long kiba itynnad. Ka Kong Lucy ka la ong, khublei shibun eh paralok, mynta nga dap da ka jingkmen. Ka Judy ka la ong, nga sngewtynnad ïa kane ka khubor, lada u Stevenson u don hangne, katno ka long ka jingkmen. Balei phi shah ïa u ba un leit noh? Ka Kong Lucy ka la ong, ngan sa ïathuh ïa u shaphang kane ka khubor, u ruh un kmen bha. Haba phai sha u Stevenson, u Stevenson u leit ïakynduh ïa ka Anita. Katba u Stevenson u dang ñiah kali, u la ong, nga la wan Anita, mynta ngan ïathuh ïa phi shaphang ki jingsngew jong nga. U Stevenson katba u dang ñiah ïa ka kali, u la kren biang shaphang jong ka Anita. Ngam sngew ei ei Anita, wat la phi long kaba duk, hynrei phi long ka syiem jong ka dohnud jong nga. Nga ïeit ïa phi Anita. Ka Anita kam tip ba u Stevenson u la wan ha ïing jong ka, bad ka dang pyrkhat ïa u hi. Ka Anita ka la ong, u Stevenson u ïeit ïa nga, u long u samla uba bha. Ka Anita ka la ong biang, nga dei ban ïathuh lem ïa u, ngam lah ban kyntait ïa kane, nga ruh nga ïeit ïa u. Ka Anita haba ka pyrkhat ïa ka jingïeit, ka sngew kumba kan ïathuh lem ba ka ïeit ïa u. Hynrei haba ka pyrkhat ha la ïing, kam nud ban tur shakhmat. Ka Anita ka la ong, nga long kaba duk, ka kmie jong u kan ym pdiang ïa nga. Ka Anita ka la ong, em, ngam dei ban kren ïa u Stevenson. Ngan tip tang hapoh ka mynsiem jong nga ba nga ïeit ïa u. Bad nga hap ban trei shitom ban ïoh pisa ban pyndap ha ïing ha sem. Ha kata ka por la don ba tied ïa ka jingkhang. Ka kmie jong ka Anita ka leit peit bad ka la ong, phi donkam ïano? U Stevenson u la ong, nga kwah ban ïakynduh ïa i Anita. I shong i sah hangne ne kumno? Ka kmie ka la ong, hooid, ka sah hangne, nga dei ka kmie jong ka. U Stevenson u la ong, nga kmen ban ïakynduh bad phi mei. U Stevenson u la ong biang, mei, nga lah ne em ban ïakynduh ïa i Anita? Ka kmie jong ka Anita ka kylli, phi dei mano? Ngam ithuh ïa phi. U Stevenson u la jubab, nga dei u Stevenson. Ka kmie ka la ong, o, nga la sngewthuh, i Anita i la ïathuh shaphang jong phi ba phi la pyllait im ïa ka Judy. Ka kmie jong ka Anita ka khot ïa u, to wan rung, i Anita i don ha ïing. Ka kmie jong ka Anita ka la ong, Anita, don ba wan ïakynduh ïa phi. U Stevenson haba u ïohi ïa ka Anita u la kylli, Anita, kumno phi long? Ka Anita ka la jubab, nga biang. Ka Anita ruh ka kylli, phi pat phi long kumno? U Stevenson ruh u jubab, nga ruh nga biang. U Stevenson bad ka Anita ki la ïakren slem bha. Ka Anita ka kylli shaphang ka Judy bad ka kmie jong u Stevenson. Katba kine ki arngut ki dang ïakren, ki dih shah artat. U Stevenson u la ong ha la mynsiem, kumno ngan ïathuh ïa ka shaphang ka jingsngew jong nga, baroh ki don hangne. Kumno ngan leh mynta? Ka Anita haba ka ïohi ba u Stevenson u pyrkhat, ka la syier bha bad ka la ong ha la mynsiem, A Blei, imat u Stevenson u don ei ei ban ong ïa nga. Ha kata ka por ka Ringki ka la kylli, Kong, mano ine pat? U Stevenson u la jubab, nga dei u paralok jong i kong jong phi. Ka para jong ka Anita ka la ong, nga dei ka Ringki, nga sngewkmen ban ïashem bad phi. U Stevenson ruh u la ong, nga ruh nga sngewkmen ban ïakynduh bad phi. Phi long kaba itynnad. Ka Ringki ka la ong, khublei shibun eh, phi ruh phi long uba sngewtynnad. U Stevenson u la ong, khublei hep. Hadien katto katne por, u Stevenson u la ong, nga hap ban leit noh. Anita, sumar bha ïa lade. Ka Anita ka la ong, ïa nga leit buh ïa phi shabar. Katba ki dang ïaid ban poi haduh ka jaka ïeng ka kali jong u Stevenson, u Stevenson u la ong, Anita, nga kwah ban ong ei ei ïa phi. Ka Anita ka la ong, to ong, phi kwah ban ong aïu? U Stevenson u la ong, nga sngewtieng, ïoh phi dom. Hynrei nga hap ban ïathuh ïa phi mynta. U Stevenson u la ong biang, nga kwah ban ong ba nga. Hynrei ha kata ka por ka kmie jong u Stevenson ka la phone ïa u. U Stevenson, shuwa ba u mut ban ïathuh ïa ka Anita ïa ka jingmut jong u, u shim shuwa ïa ka phone bad u la ong, oi mei, phi don haei? Ka kmie ka la ong, phi don haei khun? Nga don ei ei ban kren ïa phi. U Stevenson u la ong, to mei, ngan wan noh ha ïing. U Stevenson u la ong, Anita, ngan leit noh. Shuwa ba u Stevenson u mut ban leit noh, u la ong biang, Anita, phi lah ban ai ïa u phone number jong phi? Ka Anita ka la ong, hooid, thoh ngan ai ïa u number phone jong nga. U Stevenson u la ong, khublei, ngin sa ïakynduh biang. Ka Anita tang shu leit u Stevenson, ka la pyrkhat marwei marwei bad ka la ong ha la mynsiem, nga tip ba u Stevenson un sa ong ei ei ïa nga bad ngan pdiang ïa ka jingtyrwa jong u, namar nga ïeit ïa u Stevenson. Haba u Stevenson u la poi ha ïing, u shem ba ka kmie jong u ka kmen bha. U Stevenson u la kylli, balei mei ba phi sngewkmen kumne bad phi mut ban ong aïu ïa nga? Ka kmie ka la ong, Steven, nga dap da ka jingkmen mynta ka sngi. Ka kmie jong ka Judy ka la kren bad nga shaphang jong phi. U Stevenson u la ong, ngam sngewthuh mei, phi mut ban ong aïu? Ka kmie jong u Stevenson ka la ong, ka Judy ka ïeit bha ïa phi khun, phi dei ban ïathoh noh bad ka. Ka kmie ka la ong biang, nga tip ba phi ruh phi ïeit ïa ka, ka dei ka samla kaba bha bad kaba biang na ka bynta jong phi. Ka kmie ka la ïathuh ba nga la mon ïa ka Judy ba kan long ka pyrsa kurim jong nga. Bad phi ruh phin im suk im saiñ bad ka, namar baroh arngut phi ïadei lang, phi dei ban ïathoh shongkurim bad ka. U Stevenson u sah ha jinglyngngoh, um tip ei ei ruh em. Ngin sa ïakynduh biang ha ka next video, ka bynta kaba 13. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ïa ka channel.